Ya ke kampen lai im ya ki beriu ki badang sakut hapok ke krem dewyong bian ha umrong so jong ka di Mahasau district ka Assam. Lapan sengek shua ha ka janwin nyu terik ke lalingkon bat on beteng biang ha ka step praterik ka babun. Wat hapadeng ke jing persyang borba ada ketenat NDRF, SDRF, Sipai Indian Army, Navy, Assam Rifles bat ketenat Fire and Emergency Services. Henry ompat syam lalap din Satya ya ki men na ketai ka krem ha ke ba kidang don sa kumbak hat wengut kinong trepar ki badang sakut syapo nadu ke step sini kong balala. Uhe na ketenan Assam Disaster Management Authority ASDMA ulaong ba ke jingkiu jong ko hapo ketai ke par dewyong kala kenjo hadu jan kumbashi spak pun bat ke bala pentut ya keni ke kam ajing ram. La yo iru ya lai teli ki met yap Henry ompat syam lala bansai na mar ki jing ya kendu jing e. Ka kenhun na ketenat Sipai Duriau ka bakuntup ya ki nongam na ka Eastern Naval Command kilawan poi ha kejan mit si baar na ka bentaban ajing ram. Lakban kedau bana pedeng ki arpun yongut ki nong trepar ki bala sakut hapok ketai ka krem dewyong shipongut na ki lalai im kat bah pedeng ka khat lai hadu khat yongut ki dang jar ngai. Kini ki nong trepar ki badang sakut ki kentup ya ki nong Assam, West Bengal bat nan Nepal. Ki bor pulit kila kemno ya u punish nunisa ya ubala keno ba udai utrai jong ketai ka par dewyong babian kumju ya ubashi para arkmi bat ka kurim jong u chief executive member CEM ka di Mahasau Autonomous Council u debolal gorlausa. Halor gane ke jingja la mudoiru da ka ejahar hapo umrang so police station hapo ki kendon jong ka Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957. Ki khubor ki yathu bagatai ka par dewyong ka dei ka bala pentre kam bean ha ka bala keno bala le ru da ka jingtip jong ki bor sarkar ka than. Na kaliang menteri rang ba ka Assam Uhimanta Biswa Sarmaru ula pentikna ya ka jinglong bean jong ka ni ka par dewyong bar ula panru ya ka jingarap na menteri ka sarkar pedeng uba khmi ya ka kam dewyong u Kishan Reddy ubala betha ya ka Coal India headquarter ban ajing Krishan.